Kini di ke All India Radio Shillong ke khubor dan pulia pidi merinong diwa lang. Kini kilong kimat ki bakong san jong ke khubor mata stem. Pelat palbao menteri ramba ke jelau konrat ki sang maya ke program MyMake banyo shim talang de kinong song shnong hakiru kom trekam jong ke sarkar. Mi jendar ki ameli ke liang persyana dorbar mintin ke singi namar ke jingpam ai jingbet jong lampang banyak keren halor ke jingja syasiat yap unong ilam berdem ke HNLC. Pentep Menteri Ketenat Boarding ke jelah hayung dorbar ba khan riu hajar lais pa handrep khandai teli ki thliu yeng ha ka than ri bhoi kila yo tan boarding electric. Hashwa phnya sngoy ka khubor ba banya snob haban cha ashkor shwa ya kani ke jing penbana. Namar ka jing don jung ka COVID-19 ni kentu iphi ki parlok nong snga baro ban amle sting hindrei phi diben bot renti ya baro ki jing betha banya dai la dia baji ki weina ka te jing pang ka bashir khai. Kito ki badap sau san snem kerta sheneng ki bala yo ketika COVID ke beningkong kini shim sai ketika ka baar ha ka por balabu. Bo ile de ha ka jing shingan de ka buat kini ki lightly ki jing betha ki bakong san. Phong ki mask ya pa ji iwe na iwe sat bahaya lagi kiti bat kedur khmat bun sin. Na kabenta ki jing tip ki bakham banya ki bede be ka COVID-19 pilaban phone ha kini ki national helpline number not iwe ar like handai nyo pra not sau hnriu lani iwe not nyo san. Ki number ai jing rap ki belong kerpang na kamta ka jala Meghalaya ki dei iwe not pra but iwe not nyo not. Mentapat pinya sngawe ka khubor ka babnya. Menteri ramba ka jelau konrat ki sang ma mentnin ka si wala palat pat ba ya ka wake up program ka ba la ai kerteng MyMake program ka banong kong gajing pli lat banyadan menta ba ya shimenta lang da kinong song shnong hakar kom trekam jong ka sarkar. Ya kani ka program na penandur da ka jingi i jengai banang penklan ba penkop bor ki nong song shnong na ka bentaban pentulun state ya ki kam penroy ha kani ka jela. Haba ajing kiran hakini kasi konrat lo ong ba hakini ki lais nem shiteng ka sarkar kala shimbun ki senjam ki banyarap banang kampen ba ha ka bayde bat ki kampen roy bat ka thong kalong man pen kalai ka Meghalaya ba kan yo rong ha ki we na ki shpotli ki jela ki bakyo shaprang kat haus nem ar hajar lai pho ki dikhot ka seng congress ki badan ha kalyang persah ka yang dorbar thau anjong ka Meghalaya menhin ka si kila mi no shabar ka yang dorbar hadian ba ulam phang ka yung dorbar shim la ai jing bit banyak kran shipor halor ka mat jing dawaban suspend ni ki pulit ki bay don kti ha ka jing penyap unong yalam berim jo ka HNLC uba Chesterfield thank you ha ka step ngap jong ka khatlai trik unai lar ar hajar ar puwe ya ka jing terwa banyak tai kendiat halor ketika mat ka badan kamlawan radu MLA ka maulai uba PT saukme ulam phang jong ka yang dorbar thau an shim la ai jing bit banyak kren nin ka singi wat la ka dan ka jing sau thu bala pedang banyak tai ka dorbar samoi ka badang yat minta hadin bala yo e ka shithi na sarkar jela ka bala kedau kat kum ka jing ai jing mut jong advocate general unong elam jong ka liang persyau Dr. Mukul sang mamen nin ka si la bu jing kli ka sarkar bale ka persyang menyedai ki he pulet ki bahaban kit kli ya ka ai ka bala kenno kum ka fake encounter ni ka jing set klep ya unong elam berem ka HNLC uba Chesterfield thank you. Menteri Ketenat Boarding juga sarkar Meghalaya James Sangma menyin kasi lapan sngaw ha kayong dorbar thawan ba Ketenat Boarding kala shim ye kila treka man pinyo boarding electric ha block 5 jong ka Umyam Ribhoy district. Kajing kren jong James Sangma kalawan hadian kajing bu jing kili jo MLA ka Umroy ba George Lingdo ubala pha pan shaya kajing yo boarding jong ki katto kanitli ki long yeng ha block 5. James sang mau la pensyai ba khan riu hajar lais pa andrep khandai tli ki long yeng ha thain ri bhoi ki le atan boarding electric ha ki ki assembly chungki ulam phang jong ka yin darbar thau an lok sabha Om Birla ulakan tu ya ka jington kam man pen khlan ya ka sanchar paj ba Om Birla u ai jingkan ba ka video conference ha ka dorbar ka ba prap huai jong ki presiding officers kari India ka balong ru kum shibinta na ka jing rakhi ya ka International Day of Democracy lami ka sni burom ya ka sanchar paj ba hakiri barosh tilu perthai ka baju rakhi man usnem ha ka khat santrik unai lur ha ka jelang ka bala penlong min ka sni ka jing thumu ko ka bakong san ka long banya tai helor ka kamram jong ki ying dorbar ban penyo ya ka sanchar paj ba ka ba khlan bor bat ka badan jingmot
berlau ong ba kaktian Hindi ka day kaktian ka balong pedeng ban penpau ya ka jing hilong ka way hakari. Haka por ka jing hit lat luat hakari kaktian Hindi ka day ka dak jong ka jing sarong na ka banta kari. Hakini ki por ki bamanta ya ka Hindi la pen pu pen pieng kum kaktian penya so jong ka India. Bala penan kam janai bhaya ka ha ka tho ka puli ka cinema bat ka pathai jing tim. Katanat Ayush jong ka sarkar India kala play kalenti ban pen klan shushu ya ka jing sumar di kidawai kin bat ki wik rukom sumar da ka jing start umin barim ka India ha ka baan sa pen pawi ki sya ka perthai borok away kam ta me ka yoba jong kari America. Lerap soya ka sos kular banyak te terekam hapadeng ka Pharmacopoeia Commission na kabanta kidawai India bat ka American Herbal Pharmacopoeia USA ha ka khalai terik unai lor arhajar arpuwe. Kani ka khubor ka wanshpi nak All India Radio Shillong. Ha India ladap ai palak nyu pusan keluar prap khandai lak kidawai tika shiki brio ha kaleng kari tat haduk mentang. Ka khubor balapan mi da katanat jong ka koi kya ka pentip ba kumba arpun nyu hajar ngut kibriu kalayo thamai uknyang jingpang min kasngi. Hakini ki sausi ka jinyo kempang covid jong kibriu ka long tang hapo kalai pho hajar ngut chisngi. Kibrang dan yu knyang jingpang mata India kidon lailak san phu hajar prapu nyangut. Min kasi palat lai pra hajar ngut kibriu kilalat yu knyang jingpang ka balapan kiu ka jinyo jingkot cha palat lai klur arpusan lakngut. Hamighalia ringut kibriu kila klat no min kasina marjong ka COVID-19 ka balapan kiu ka jinga briu na ka klam ha kani ka jela sya ka shihjar lai spa handu punyongun. Katanal ka bakmi ka koi ka khya ka penti ba min kasni ka jela kala sakhi ka jingi thamai knyang jingpang har spa sau phulai ngot kibriu ba ka juk por ar spa handu pu ar ngot ki pat kile ya ka jingkot. Kibrang dan nantai knyang jingpang hamighalia kidon shihjar handu spa handu pu saungut bat ki bele jing kot baro ta hadu mentai kilong nyu pusan hajar handu spa khandai pu prangot. Ha ka jinya kop kintip ktian na ka quiz AIR News Shillong jong ka Azadi ka Amrit Mahotsav India @75 kani ka de ka jingkri na ka menta jong phi menta katayo. House name ayu ba Mahatma Gandhi ula khat penong ya ka Quit India Movement. Pa ya ka jubab ringkat ba ka kerteng ka pura jong phi bat ka jakasa sya ka DDO RNU Shillong @gmail.com lani phila ban pha rek SMS lani WhatsApp how number kendai lai hendriu san kendai iwe hinyu kendai. Ya ka kerteng jing inong japan sapan bana ha ka thup kentip ktien Amrit Mahotsav ka ban wan jongka AIR News. Ka jingkli ka ba mention tayo ha ka jingi ki ka ba komno ba ka vande mataram kala long ka padeng jingwai jong ka jingi ki lat luat kari India. Ka jubab ka day Swadeshi Movement. Ngile apadiang katuk ani ki jubab na phi ki nong snap bat ibla job ha ka ni ka wat mentai day I lumbor lang warjri na 5 brigade nong thamai East Khasi Hills District. Hakame jung kasi ba arwi uriu kyang atia rubam lab ani thu kerteng la sya siat yap hagi pulit komando hadin bola siat shiki pulit da ka automatic rifle jong ung. Ketika jingjak la jahajan ka skul Sherwood ka badan ha kapsor tura. Ketika jingjak lawan jaha kasien ka baningkong hatura nadu balakut ka jinya kun ki erang harilum garo. West Pijung ke West Garo Hills UVS Rathoru ong baki pulit kile jingtip nadu kam haswa baki don katu kaningut kiriu king atiar ki baya chani shatai hatura. Ki pulit la panlong ya ka jingtwet ba jing talasi bat ka kanhun pulit kalalap ya wei uriu king atiar. Executive Engineer PHE GSWS Division Number 2 Mauplang puntip
Bahadian berpenteri kami upaip ubah thamai ubah yar 1000 mm naduk ka artrik u nailur arhajar arhuwei taradu menta kerkom long joko kalong lati ha kabala snowdan kaman keliang biang sya upaip ubah menshwa kat badang pelat ya ka ha ka khatlai trik u nailur arhajar arhuwei ha upaip ubah yar news pa sanpo milimeter ki pai kilabathei ha ka snong pomlom ha upper Shillong namar ka jingdu jong upaip kan amdan ka jing sam hadu ka khanru trik u nailur Ijaka ki besya akta ki dei barok ki than ki bahap hapo jong ka Shillong Municipal Board ka Cantonment Board nong thumai bat kamaulai. Katu kene ka khubor kalakut baklawan shpinak All India Radio Shillong.